ki arngut ki somlakan thai ki badai ki Instagram influencer rengkat bat ki arngut ki wepat ki bayat trelang ki langat akan jing hakal yang ka an haden paka video ka bala pau perthai kala penpau ya ka jing don ti jongki haka batau bat sam ya ki jing tho ki basniu haki social media yakine la syakem no haki pulit jong ka sambal hakane katayau balada hakaba ki video ki jongki ki lale bat keren ya ki kinten ki baca clear tang ban yo sibun ki nong pe ki nong karsan ban he kamai bat ban paunam ki badon ya ka handle Instagram @mehakpari143 ki baladon hadu saulak prahajar followers haka Instagram laya turu bagi kamai arpusan hajar hadu laipo hajar cibnai daka ba penmi ya ki video ki ba pen sultanat daki kitin klam akor ki kitin si kitin sang bat ki jing kedokti yakine ki jing syakam lale haden bagi nong senang jongka senang sabaspur kila ujar mukotuma ha asmuli police station persya yakine ki samla kentai wat haden ke jing syakam haki pulit ka ka bala penjur susu ya ka jing pitar yaki pajba kadai ba ka video ka bala yui yaki pat ki pulit ba kim don ka jing susi hanrai layoi ba ki kmen klem don kata ka jing kuslai ne jing perwa kane ka jing le kala pen pitar yaki pajba kumcu ru kala penmi ka jing kentho ka bajur pa haki online tang kini ki video ko boleh cibun ngil sekendu pa thaki we pat ki video ki ba kum kini